Kublai shibo nipi ki pajba ba it se senpan ngapdiang sobai pi hakani ke chanmet saka channel shamarwen berke I ka banga kwa ban kran kalong shapang uta uruslur jonga jaj penriu kasi ye ka ba bon ki pajba jonga jaj penriu ki tibhai une uruslur ururang ba ye ka banga la kran kum ka parsi ye ka banga la ong hakini ki sngi ki pladap bangan sakran bakata ka parsi kalong ba ka mensim jong uta uruslur kala lejrung si Dr. Ricky Ejeson kon pajba ba I thabanga ong kumta kamut ba kamensim jong ubriu ubalayap kala ban lejrung si ubriu ubadang im Henry kadai tangka parsi bakata ka jinglong jong uta urang ba ubaslur jong ka chat penru ka CBI jongi urang ba ubalaya le na kamta kabha kamet jong ka chat penru ka CBI jongi kaya dei bat ka jing im jong I Dr. Ricky Ejeson kon te to menta ngin yakran kendiat syapang ka jing im jong ini I Dr. Ricky Ejeson kon hakapor ba idang don hangne hasla pertai pajba ba I abangi pai kendiat syapang ka jing im ini Dr. Ricky Ejeson kon ilalong sisa ka jing kerku ya ka chat penru ka CBI jongi bat kata ka jing kerku kalong ba upen I ya ka nuksa bapa Syaki nong sensar ba kumno kidai banle open I ke nuksa ba ba syaki pajba jong jaj penriu ke CBI ba kumno ban im kum uta ubriu ubalaka haga tekerui tebriu teblai pajba ba I tongin ya kran menta ya ke jinglet yalap election jong une urang ba jong jaj penriu jong rui ke CBI jongi haga por ba udang im une urang ba aba ulej keleng-keleng kari ke CBI jongi bunsin swaba unmi nalayeng ujudwai ye ublei bo ublei un sumari u bat ublei un pensairu ye ke pajba ye kan nongrim jong ka voice of the people party pitip ne am pajba aba I Dr. Ricky Ejeson kon haba ilej alap election hadin bo ulayang halor ke stage bat ulapej syaki pajba juga chat penru ke CBI jongi daka dokno jonga jing soret badaka dokno jonga jing I badaka dokno jonga jing angno banwan yarap iki pajba jonga ri ke CBI jongi ban ai kata ke sensar ka bakhut bat ka basuba om tang kata ko ki pajba ba I une urang ba Ukraine yakini ki kentin hakapor ba u yang halor stage uong tongin ya duai ya ublei ba unwan pen im ya kani ka ri ka CBI jongi ka ri ka bala kerku da ublei wala thau ya ka beneng ba ka kando bat om tang kata ko ki pajba ba I uong ru ya kini kentin tongin ya teipat ya kani ka chat penriu ka CBI jongi pajba ba I habangi perkat kamut ayu tongin ya teipat ya ka chat penriu ka CBI jongi ka jing teipat kalong kum katu ka kenro ka balat kelam no ya ka ba unehe maya ukhot ya ki khun Israel ban teipat laneban penyang pat ya kata ka kenro kum juru I Dr. Ricky Ejeson kon uong tongin ya teipat ya ka chat penriu ka CBI jongi ka bala kelam no ka bala jot no ka ka jing klamari ka CBI jongi ka daw ka baning kong kalong ba ka sensar kadar kalang ngam haka jing bam sap ka jing nyau siliang khamat bat ka jing le ben yaki duk kiria yaki sam siliang ki kup siliang nakata ka daw u Dr. Ricky Ejeson kon uong tongin ya teipat ka chat penriu bat sakabaar kamut ayu ba ini Dr. Ricky Ejeson kon iong tongin ya teipat ka ni ka chat penriu tebriu teblai kalong ba POE ba ka chat penriu ka si jungi ka jot ka daw kalong kadon kanika mensim bishni parakasi kadon kanika mensim isi parakasi kadon kanika mensim kajing bom ya teli ya ka ba usatan ulawan tu ya ka chat penru ka CBI jungi naka jing ya I kajing ya long kawai naka taka daw ling ba kajing ong I Dr. Ricky Ejeson kon ko ki pajba ba I tongin ya teipat ya ka chat penru kamon tongin ya teli tongin ya I tongin ya kersan parakasi tongin ya kentu parakasi namar ka jing ya teli kalong ka bor ya ka chat penriu ka CBI jongi pajba ba I se simpat
ngakwa bani thu yapi bagai jing jung i Dr. Ricky kaya dei badu ta ubriu ubachlur haga chat banru khasi bi jungi lani uta uru khrau uru shampang juga chat banru khasi bi jungi hakipor ki bamenswa hakapor bakari khasi kampadyo laga jongka state uta urang ba ulatrei ratba ban pen ya chat banru khasi lani ban yada ya chat banru khasi nakita ki briu ki ba hepat namar ke chat banru kasi bai jungi hari India kalong kari o ke chat banru ka berit pat ba na kata kata ko ki pat ba bai om tang kata ke jing jung ini Dr. Ricky Jason kon hakapor bai yang halor state ukhot iki pat ba jung ke chat banru kasi bai jungi ukhot iki Kristen bat kumjuru iki bomlong Kristen uang tongin ya pai shonu play wala tau ya ka benang bat ya kandau bat om tang kata uang tongin ya duai bat ngaken mau iki kentin ka ba duai ka kata yang ru kumju bat om tang yang henry ya ka chat penru kasi barok kawe ya ki pai ba jong ka chat penru kasi bi jung kam tam habu duai kini ki kentin ka ba ju duai uang atrai to pen ya ka ri kasi bi jungi Teto menta pai ba bai ngene kren ling ba jing duai I Dr. Ricky Jason kon haba uduai ki yakini ki kentin ko kenrat atrai to pen ya ka chat penru ka CBI jumi lakta iki long kmi long pa lakta ik khun samla lakta ru iki habbaret hadu ba penlong iki bakin jao ki umat ko ki pai ba bai katno kalong kabas ngau keman habang yoi kinong yalam kibu ningkong yo ublay kum u Dr. Ricky Jason kon te pai ba bi ngan ya thu no mentai sapang uta uru slur uru rang ba ublay le na kamta ka chat penru kasi hakipor ba menswa ba uta urang ba hakipor ba menswa ulatrei na kamta kalawe kilong din ki mandin kabadai manga bat mapi bat kalalong ke cingyada ke chat penru kasi bi jungi bat mentangan ya thu no ba uta uru slur udai ba joy lane JJM Nikosroy une uba JJM Nikosroy ya kabangi khot uba joy udai uta uru slur jong ke chat penru kasi bi jungi ya kaba ulawan lam ya kanika district council ulayale ban penyo ya ka district council hapo ri khasi bi chongi banyada yangi kirit pai na kita ki briu ki bahe pai namar ngilong tang ka chat penriu ka basitro hapo ri India badling bagi jingwan ra jong i kan i district council kala long ke jing mentoy yangi ki rit pai badling bagi jingwan lam jong i kan i ka district council kalong ban yada ya ka khendau ka siap jong ka chat penriu ka CBI chungi bot uni urang ba uni uruslur JJM Nikosroy ya ka bangi khot uba joy ula trei hok na ka menta ka chat penriu ka CBI jongi kat ban penyo ya ka district council ko ki pai pa ba bahadu menta mene ngidakan mau ya uni urang ba jong ka chat penriu ka CBI jongi bot om tang kata ko ki pai ba bi jongi une urang ba jong ka chat penriu ka CBI jongi hakipor ba menswa uladon bentalam bat ka sarkar India lane ka sarkar kongres akitu kipor ka ba kayo ban sna ya kanika constitution jong ka ri India lane ban frame ka constitution jong ka ri India une urang ba jong ka chat penru ka CBI jungi uru slur uba joy ulaya don bentalam ban ya frame ya kanika constitution jong ka ri India bat om tang kata ko ki pai ba bi une urang ba haba ulet yalap election keleng ki jaka jong ka ri kasi umpat juriam wat si senro uyok bet ke jing job bat bunsin une urang ba haba uyelet yalap election ujukan mau ni kong yo ublay bat om tang kata ko ki pai ba bi une urang ba akapor ba ulet yalap election haba ki briu kila bisni yo kila kran to omet yo lane ki don katukane ki baya yang ban yele persya yo ba unram kedon ka kentin ya ka ba ka kta ba
ya ka bakiru temen kia thu inga berkata ketin kalong ba hakapor bu ulet yalap election une urang ba uong ikini kentin une uba joy kan uong ikini ki kentin pai ba bi walada mapi pimtap Henry to tip tang kini kawai ki angel na benang kin one tap inga wadai lingba ketaka ketin kapenlong ba une urang ba kapenlong yang aru ban perkat sepang une urang ba uladan ketaka cinget kapakrau yu ublay walada ki pait ba jong ka chat ban ru kasi kim tap uong yi kini kentin ki angel na benang kin one tap yu pi pait ba bi kapen kendit yi ki chat ban ru wek jong kari kasi hakataka po yi ki pait ba jong kari kasi lapan kendit namar balai uskam ke jinge joblay bat om tang kata pai ba bi ke jing trei une urang ba shibun ulawan ra ke jing mentoy ya ke chat penriu ke CBI jongi bat kum juru ko ki pai ba bi babalai ngakwa ban ong baka mensim jong une rang ba kala le jurung si Dr. Ricky Jason kon ba habang ong kumta kamut baka mensim jong ubriu balayap kan lejrung si ubriu ba im Henry ke jinglong jing im jong kini ki arngut ki rangba kaya srim ko ki pai ba bi bat une uba joy pai ba bi pitip ne amaki por ba menswa haba u long kum uta u politician lane unong mikmat unong yalam jong jaj penriu ka CBI jongi lane uta unong thau an Henry bunsin uju duai ublay uju penrit yala dia khamat jong ublay bo ublay unuan penim ya ka chat penriu ka CBI jongi bat om tang kata Henry ke ka ba Ukraine ka long ba hakipor ba menswa u chat ken mau ban duai ya ka chat penriu ka CBI jongi ka barit ba tengin sa kran menta pa ba bi ngin pen pau bi katu kat ne syapang une urang ba hakipor bamiswa kumno u long kum unong mikmat lane unong yalam jong ka chat penru tong ini sngap menta pai ba bi babalai nga ong ba kam mensim jong une urang ba kala lejrung si Dr. Ricky Jason kon kadau kalong ba une u ba joy day tang uta u politician lane unong mikmat Henry uday ubriu ubayalap ru ya ka gospel lane ubayalap ya tin ke jong ublay keleng ki jaka bat ulawan ra ru ya ka jing mentoy ka chat penriu ka CBI jungi daka ba ulet yalap keleng ka ni ka chat penriu ka CBI jungi ban penim ki briu ban yalap ya ka hima ki benang ban ai ka jing lai lut ya ki daka ktin ka jong ublay bat kum juru une usakri jong ublay ulayalap ya ka ni ka chat penriu ka CBI jungi Syakip pai ba ban ya ki jing menlen basneu khamtam ki jing di kum ka khijat uduma ukwai une urang ba Ukraine syakip pai ba jong ka chat penriu ka CBI jungi ban no lut ya ki jing menlen basneu bat om tang kata pai ba bi une upai ba ulet yalap keleng keri India bat om tang hari India Henry saudong ka perthai une urang ba upa joy ulet yalap syakip briu syak ban penim ki bakin pai sya unong penim ubala thau ya ka penang bat ya ka kendau nakata ka dau ko ki pai ba bi tabangi pet yu ne urang ba lani yu ne upa joy JJM ni khosroy ula dei way uta uru chlur jong kari kasi ya ka ba ublay ulasai ban penim ya ka ni ka chat penriu ka barit pai ban ai ka jingyada ya ka chat penriu ka CBI jong om tang banyada ya ka do une urang ba ulatrei ko ki pai ba bai om tang ka jingyada na kita ki hepat la ne na kita ki weipat ki chat penriu ki ba kham bun breu Henry ke ka ba Ukraine ru ka dei ka jingyada ka ba kenja mensim banyada iki pai ba jong ka ri ka CBI jungi na ka jing menlen basneu ya ka ba usatan open shoy iki pai ba baro ban im ka jing im ka basneu Henry uneu pai ba Henry uneu rang ba ula khot iki pai ba jong ka ni ka chat penriu ka CBI jungi ban im te breu te ble ban kier na ki jing menlen basneu ban kier na ki jing di basneu bat om tang kata pai ba bi bunsin une urang ba ula let tuai ki breu ki bapang ki le okhia ula duai ki breu ki bapang ksut ki la mi no bat ki la phat no deiling ba
une u ba joy JJM ni khasroi lawan pen im ya ka ri khasi bi jongi bat kum ju ru swabangan penkut ko ki pai ba bi bakai jing im jong i Dr. Ricky Jason Konru kaya dei shapang kaya dei bat kai jing im jong une u ba joy lane u JJM ni khasroi kaya dei namar balai i Dr. Ricky Jason Konru akapor bai dang im ngane asla pertai i juyalap ya kini ki kentin ya ka bu usim na ka ktin jong blai ka ba u ong ya nga ban im kalong u Chris bat ban yap kalong ka jing mentoy kamut ban im u kalong bet ban pen sobha yo blai bat kum ju ru ban long ka jing kerku ya ka chat ban ru ka CBE jongi nakata ka daw ko ki pai ba be habang ipet ka jing long jong une Dr. Ricky Jason Kon bat ka jing long iba joy kaya srim thik haba une ba joy ru menswa haba ulet yalap election haba ulet keleng ke jaka uju duai yu blai uju yalap ru ya gospel ban pen im ya ki breu ki bajot bat ki baram nakata ka daw ko ki pai ba be na saong bat ka mensim jong ini ba joy kaya srim bat ka mensim jong i Dr. Ricky Jason Kon ko ki pai ba be ngan sim makni ka por kum ka jingkran jong i ba joy ba lada pi pim tap ki angel na benang kin one tap binga kani ka kentin jong i ba joy ka ba ikran haba ki pai ba bun ki sedang ban kan taja u Henry limbah kani ki jingkran jong u belada pi pim tap Henry ki angel na benang kin tap hakapor ba lami ka result election hakapor ba lami ka result ba yale election une uba joy ula job PUE ni am ba ublay don ringkat badune usakri jong ublay uba joy lane JJM di khasroy ka bangi khot bat kum juru ka jingkentin ka ba i Dr. Ricky Jason Kon Ukran uong tong ini teipat dia kini ke chat penriu bat lada long kamon u jong ublay nganget bangan job bat nganget bagani ka parti VPP kan poi syakathong jong ka jing job kum juru ki pai ba i takani ka por ka bamenta ngakran ni kini kentin lada long kamon ka jong ublay balada ublay udang i tika chat penriu ka CBE chungi balada ublay udang sngaw ka jing duai ki pai ba jong ka chat penriu ka CBE chungi nganget ling ba ka jing mi jong ka ni ka voice of the people party kan wanra i ka jing job badi ka jing kala ya ka chat penriu ka CBE chungi khublay sibun pai ba be takini tangkini ki kentin ki bakhandiam bernganget pin kershan ni ka voice of the people party hakani ka snam arajar arthun reu lada job yakani ka by election MP kalong ka dak jong ka jing job o snam arajar arpra khublay sibun pai ba be ublay unang kerku yapi ki bay sngaw yakani ka video bat kum juru ki ba like ki ba share bat ki ba subscribe yakani ka channel jonga khublay sibun pai ba be